Shubor naga Slem jong unong san Hima. Ki jat benriu Garo ki basyong basa hasilong ki bakentop ru ya ka Garo Students Union. Hagsngi balang ki lawan poi Khrui Motphran ban Pyrta da ka baong Slem Achik. Kini ki jat benriu Garo ki lawan poi da ki Spah Ngut Motphran ban shimbentalang hakjingalang hak bapenlong da ka komso kum shibenta ban kershan halor ka jingdawa banum sha thap vote na thap kerteng ya ki wei ki jat benriu hak election MDC HGHADC. Hagani ke singi la sakhi beladon lang na do ki long kmi ki samla kenthei bat shenrang na lor ki wei de. Hello, check, 1, 2. Hello, check, 1, 2. Hello, check, 1, 2. Hello. Hello. Hello, hello. Hello. Check. Check. 1, 2.